ka Village Natural Resource Management Committee jongka shnong phanyeu la neng ka bahap ha ka Mawphor sian a di block da ka jingi kerchan lang jongka Meghalaya Basin Management Agency lemba ka Meghalaya Community Led Landscape Management Project kala penlong ye ka jingi lang ban pensyai ya ka sngi pynneh mariang ne ka World Environment Day ha ka lai tarik jong ujliu araja ar namar baga santaring ka bade ka World Environment Day ka ha ka sngi blai kumta kumba julong ban la usnem hakani ka sngi ru la penlong ya ka jingi tung ding hapo ka school sengkhasi phanyeu la neng LP and UP school da ka jingi don kat kinong shong shnong kinong hikai bat ki khna jong ka te school habakren ha ka jingi lang uba Staising khar pateng ula pensyai ya ka jingthmo ka United Nation ban penlong ya kum ka ne ka jing rakhe pynneh mariang namar ki ding ki se ki ai hangi ya kal air oxygen ba ki jing thau bodon jing embaro ki la man reng minsim kumta ka don ka jingi dei ka bajan hapdeng ubreu ni ki jing thau ba im bat ki ding ki se bat ki jing tung jing tep ulapan pauru ya kajing so perto ya kajing yo i jingai ki longshwa manshwa ki jongi ya kajing kodor kamai mariang da kajing bu ya kilau kentang kilau khang bat kumta terter layo ru ya kajing kren na ka kong esrenja ka badai kanong hikai ka te school ka balakin tu ya kajing non kam man pynneh pensa bat sumar ya kamariang usamla wan jingmon jaba ubadai na ka village community facilitator ka shnong phanyeu la neng ulapan ya kajing lang un sin ni rakhe ban pynneh ai kamai mariang aka kata ka World Environment Day teng yim su thu ya ka phang ni thum liang hare ngim shimla sumar satya ya to ki dia bun ki dieng bang ithung ha ka World Environment Day ki su ja no su yak no su bam no ki masi kata ko long namar ba ngim su thu ya kata ka purpose la ne ka thong ba balai bang ithung ya gini dia nam ta ka jing dan kam ayu nam ta ka jing yo nang ayu ka jing tai ayu kare mata ngai ba play su thu te habang ithong ki dieng hakani ka World Environment Day ngi ban don ta ka thong bangin sumari ki batwa ngin pynneh pensan ki ngin yada ki nakamata ka jimen toy jong ngi khon ben rio bat bor ki jing thau badan jing te ke ki bangi phai khamat iba kalang sudang ka perthai ki kren yakata ban pynneh ma rio te ban pynneh mariang hanrai habangi phas ke jat bre phasi ke jongi kinma ki longshwa ki jongi lade ki lupa ya kata ka jing kodor jong ka mai ma ria ke kata ka jing i lupa jong ki ka jing i ke jong ki longshwa ki jongi kalong ba idon ya ki lau kentang hakane ka than ke jongi idon ya ka lau kentang hima Mawphor kepala paunam ha ka perthai ber ka wei bre na kalang sudang je perthai ki wan ko lau kentang Mawphor ba kadai sha ka nong muna ya kajat beri khasi ke jongi harne ka tha jongi dan sakawai ruka labantang jong himalaya bat kini sakhi bat longshwa ke jongi kala de bi lupa ya ta ke jingor do jong kamai mariang bat nak tak daw ki pynneh pensa ya kini ki khlau ki khlau da ka pamaham ki breu ba kim de berlek ban pom pathar ya ki de ki se nya pom kilau ken ta bat nalor kilau kentang ni dan ro sakit ta kilau khang kilau snam ha ba kisnam ki bu itu kilau khang ban pynneh pensa ya kamai mariang bat kila kipat ba nang snong kila ban pom itu ki dieng nek kilau khang kilau snong da ka jing ai bor jong kinong punya snong bat om nomla ban sulit pom kluma tikini baro kidai kinuksa ba ka jat beriau jingi lada dan lupa ka jingi jingai badan kaman pynneh pensa ya kamai mariang ba ka perthai hakani kisngi ingla badang ba ki rakhe ki simkhian ban pynneh pensa ya kamai mariang